khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U nongai ktien jong ka seng Congress, u Zenith Sangma, ha ka 21 tarik u bnai Naitung 2021, u la ong ba ka shong ha ka rai jong ka All India Congress Committee ban thung ïa u President uba thymmai jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Zenith Sangma u la ïathuh ba ka party baroh kawei ka ïeh beit ha ka jingstad jong ki nongïalam jong ka All India Congress Committee ban shim ïa ka rai, namar ba haduh mynta ka party kam pat ïakren ei ei halor kane ka mat. So I am not the authorized person to talk about this, because president, the post of president is much more higher than the post that I am occupying now. So I think in the right forum, these things will be discussed, and nobody is in the race, but it is up to the high command and the president of the AICC to decide as to who should be the right person to hold the office of the president of PCC in Meghalaya.